Kohan men ko para ha u Jesus Christ habang ipet ya ka jing em jungi kat ba ngidang em ha kana ka prathei ngidon shi bun ba ki jing kwa ki jing trang ki jing angnut but habang ngidon ya kana ka jing kwa ka jing trang ka jing angnut ngiwad lat banyo ya kine ki e ha ka jing em ka jungi kumubriu ubasong basa kana ka prathei ngidon yole se ka jingkwa bandon kaspa kapau ha ka jing em ka jungi habang ngidon ya kana ka jingkwa ka jing trang ngiwatlat kala kadiai bat ngitre sitom banyo ya kana kaspa kapau lada ngidon ka jingkwa banyo ya ka buram kanam ha ka jing em ka jungi bat kumjuru ngiwat kilat kibaharukom kibamangi ngila banyo ya kane kaburam kanam ha kajing em kajungi ter habang ipe jala kajong kajing em kumukpa kum kakmi kum ki khna school kum ki nong trai office ne ha kino kajing trai habang idan ya kata kajing kwa ngiwat lat kala kadiai kilat kibaper kibala yangi ban kenjok lane banyo ya kata katong kabangidan kumjuru haga jing im Kristan haga naga step ko hanmen ko para habang ios ngau ya kana ga gospel bamta kasngi kaba utrayu batai padu ukuran syai chapang kahima ka jung blai ngidei banong haladi lane ban keli yalade ya kana ga jing keli kumu Kristan ngakwa ngatrang ya ka ei kumu Kristan ngawat ya ka ei haga jing im ka jonga ngawat ya ka ei haga jing im ka jonga kane kadai ke jingkeli ke ba pidai ban keli manta kesngi bat pidai ban jubab ya kane ke jingkeli ha ke jing em ke jungpi ti khdiat ngakwa ban pasat lane ban ya phelu jumot rengkat bat pi kumno kain ko hanmen ko para ngidei ban keli ya kane ke jingkeli bat ke ke bangidei ban wat ha ke jing em ke jingi kum ke Kristan ha ke gospel jong Matius kalnong ke ban riu kalan ke ba lai phulai ngiyo i kabau trai jisu hui dala deu ong to im sngi nang kong ha kahima oblei bad kasaindur oblei bad oblei usapan biang yapi yaki e baro to im sngi nang kong ya kahima ka jong oblei bad ya kasaindur jong oblei kane kabau jisu ong hanga badapi to im sngi ya kahima ka jong oblei bad ya kasaindur ka bau blei uladon ha ka jing em ka jung pi lada ma pi im sngi ya kahima ka jung blei lada ma pi im kat kum ka saindur ka jung blei u blei hi unwan bat pendap ban penbiang ya ki e baro ki ba pi trang ki ba pi angnut ka ba pi wat den mata kadau ko hanmen ko para menta ka sngi ngide bas nguthu manga ban ma pi we pe we kum ki Kristan ngidei banwat nengkong neng sabe ya kahima ka jong ublei kumbagios nga mga gospel bamantagas ngi habaki farisi ki wan ban keliyo jisu kiong hae nginyo ya kane kahima ka jong ublei hae nginwat ya kana kahima ka jong ublei ki breu jong kane ka parthekin soong ya pi wat hang tai pi wat hang ne kadon hang tai han reu jisu ong shai kahima ka jong ublei kadon hapo jungpi de ki kentin junga hanrai ki kentin ki bau jisu wang haga gospel ka bang yesus ngi omata kasngi ka gospel jong Lukas kalau nong khanyo kahima ka jong blai kadon hapo jungpi kine ki de ki kentin ki bau jisu wang ko hanmen ko para den mata kadau manga mamapi ngi de ban wat neng kong ya kanai kahima ka bau blai ula ai lane ula psu hakadanot ka junga ka jungpi hanre habang ipe jala ka jong ka jung em kom ki breu ngipat ngiwan ya kana kahima ka jung blei hakiwe kitiar ki mata ki jinglong jong kana ka prathei kan mau ki contain ki ba u Paulus ba khu ong ha ka thi jungu shaki nong Roman kalanong ka ba khat sau kalan ka ba khat nyeu wong shai ya shapang kahima ka jung blei naba kahima ublei kamdei ka bam ka di hanrei ka de ka hok ka jingsuk ka jingkben hauman simbakhoi Paulus ong ikini kentin kahima ka jung blei kamdei ka bam ka di
kam dei ka spa ka pheu jong kana ka prathei kam dei ka kerteng ka buram ka nam kam dei ka ek ba pidon kum ubriu ubasong basa ha kana ka prathei hanrei kan mau ka himau blei ka dei ka jingsuk ka dei ka jing it ka dei ka hok ka jingkmen ka ba umensim bakoi u ai ha ka danut ka junga ka jungpi ko han men ko para ngayos ngeu ngatip babaro ngayos ngeu ya ka to ka jingruai ka ba u yuen sun u su ruai hakipor mensua mo ong kana ka jingruai hakapor bangas nusi ya ka kiat ngaladi ngadang mod kapan sengubha hanrei penban ka syat kala kini kedai kilan kiba uyon sun ruai ya kana ka jingruai habangi pe jala ka jong ka jing em ngilong kum kini ki breu shisha ngiwan ya kata ka jingsuk ha ka jinglong jong kana ka prathei ngiwan dia kata ke jing it ha ke jing long jang kana ke prathei ngiwan dia kata ke jing kmen ngiwan dia kita ki hok keleng saudong jingi ha ke jing long ke jing man ke jing don ke jing em jong kana ka mai mariang lane jong kana ke prathei sipor jingi hanrengi klat ban wat ya ka hima ka jong blei how blei hi den mata ka menta ka sngi ujisu ringkat pada Paulus wa apostol bakrau jong uhi ki upen kan mau yang abade pi ko han men ko para kahima ublei kaladon hapo jonga ba jong pi dein mata kadau token ngin klet no banwat ya kata ke jingsuk banwat ya kata ke jing it banwat ya kata ke jing kemen hai hanre ngin wat ya ki ha ublei hi namar kumang yos ngeu na kajing pule ke benengkong kajing start kawan nang no kawan tang nau blei habangidon ya kana ka jing start blei ha ka jing em ka junga ka jung pi baro ngin yo namar kumang yos ngeu ha kana ka jing pule ka jing start kadon hapo jongi iwei pai wei ka jing et ka jung blei kaladan hapo jongi iwei pai wei kapiam ya ka prathei baro nadu syatudo bad ka penrenti ya ki e baro kine ki kentin ke bang yos ngeu na ka jing pule ka banengkong na ki kitab jing start den mata kadau ko han men ko para manta kasngi ngin snuthu ken ba kana ka hima ka jungblei kam don hangno ngimla banyo ya ka hangno hanrei kaladon hapo jungi hanrei ngide ban wat ya ka ngide ban pan naka tang na utrai ublei ubal ai ya ka hanga badapi ngiduai na ka banta kana ka jung e ha kana kasngi ai ba ka jung it ka junga ka jung pi yala de hautrai utrai unang penklan ya kane kahima kaba ulapsu hakadanut kajunga kajungpi ai botrai ubalapsu ya kane kahima kajungu hakadanut kajunga kajungpi unang penklan yangi ba ngin yaine ban wat yaka tang hau himarwei namar mau ubadei kajing sedang kajingkut jong kane kamen kahima kajung blai Ani ro yau Jesus Christ.